Katanat Civil Defence Khuborjylla mentasngi arku sautrik kuyayong kila pelong ya kejing kilan met kabala ai kerteng kum ka air raid mock exercise RMX 1 ya kabala pelong hari Bhoi college nongpo. Kejing temu ban pelong ya kini ka mock exercise kalong kum shibenta ban ai jing hikai bat long gibala kre rupa habawan kenu kathma hadin habot. Hakini ka mock exercise ningkong la Mynsaw shwa ya ka siren haka sor nongpo hadin bala yo jing tip na Air Force Station Shillong halor ka jing don jong wei ubom long range unmanned aerial vehicle drone ubala one hair shigithan nongpo bat bathei hagibenta basyakadyang jong kari Bhoi college ka bahab akashnong maudyang Loong ru bah kate jing bethei jong te bom shibenta jong kate college kala kemding kensan bat julor bon na kalyang ki bor pulet kilawan poi kate jaka ban pelong ya jing tokit bat ru ban yalami kino hikai bat Samla Pule ya jakari bom lani kata ka bom shelter na kalyang ki pulet pelip ding kila poi kate jaka ban tem ya ding ka baklang ha ki benta jong kate college bat ru ki bor jong ka kwat ka khia harangkat katanat civil defence ban pelat im ya ki bala Mynsaw bat ajing sumar ya ki ban penket shi ki jaka ajing sumar ya ki balanga ha ka jing Mynsaw jur ha kini ka jing kilan met basaki ka jing wani shimenta jong ki shipai ki pulet katanat jong ka kwat ka khia kino hikai bat Samla Pule kari Bhoi college ka fire and emergency services kiri upat ba nolor kiwi de kitanat terekam sorkar ki badan ha ka district